Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kibor Pulit kari Bhoi district Nongpo ha ka laipho tarik uyayong 8,000 apundriu kala Maham da ka bating Ïaki Paidbah ha ka baydey bat ka jing Pynsaphriang ya ka Durkhih balap ye Khyllung ba Shah tepim kabalaja ha ka arpunyo tarik uyayong 8,000 apundriu. Superintendent of Police kari Bhoi district uloong baka jing Pynsaphriang ya ka Durkhih kabala ban pen itu ya iti Khyllung ibarang don kam ya ka jing sumar sukher kalong persya iki kendon an jong ka Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2000 khatsan bad kibale persya akin ngat ha ka jing pensitom ka bating Ute uhe Pulit kari Bhoi ula airu ka jing ero bad ka jing songu ya ki khana school bad ki Paidbah ki badan benta ban penlad im ya ite Khyllung bad ya thu ba halor kani ka jingja ki Pulit kiladap ban register case hanong po women police station bad ka jing toket karang ya chekmat